you try. Hakani Ngi Pdiang Sngewbha yapi baroh. Hakerteng ke batiang tam, ke badan bor tam, jong utrai unong penim jongi Jesu Christ. Syakani ke online service, jong ke Balang U Blei Meghalaya Badasam, Pohkseh Nongthymmai, hakashitarik November, arjar arpo, habangi kum ke Balang, bat ke Sunday School, ngi rakhe ya ke World Sunday School Day. Kani kalong ke information, yangi baroh, bahau ni usnem arjar arpo, ke Sunday School, Balang U Blei, Meghalaya Badasam, Nongthymmai Pohkseh, kalayo arpo kendai teli kisnem. Jisu laong ha ke gospel Matthäus ke lenong ke bakat pra ke dekat ke balai bat basau. Wong kumni shisha nga ong happy lada pim kela bat pim long ru kum ki khna pinum lej besut ha ka hima ki beneng. Namar kata uno noru uban pendrit yalade kumniu khna uta ulong ubakam kraw ha kahima kibneng. Habakumta ale para banget ngi kum kisenran ukris ngin Yakub ya ke jinglong sngorit kum ukhna ban ngin mane ban ngin yaro ya ukenrat ha kane ke World Sunday School Day. Ban Sdang no ya ke Jingkyrkhu ke jongi ha kane ke online service jong ke World Sunday School Day, Jingrwai ya ke Jingrwai Syiem ke balai spa iwei, ke Jingrwai Syiem ke balai spa iwei, ke baong kumni, ngilong ki kena besuk, ki ba iet yu Jesu, ula penem yangi, usat hasnam jong u Jesu, o Jesu, ngi iet yame,
ngi ai do nuot jongi bat ngin yai syakri yame dakikam bha jongi ngakot kerpat ya ka Sunday School Music Team ban wan chakmat ban yalam mingi hakane ka Jingrwai Syiem pada dep nang ta ngan suba khot ya i Naphi bat i Damaphi Kharsyiemiong ban Pule Sdang naga Ktien ka Jong Blei bat ban yalam mingi ha ka Duwai ngan yoban Pule na atlik benta na ka Ktien U Blei na ka kitab u Ezekiel lenong ka ba lai de khot ka ba khanyo bat ka kitab u Jona lenong ka ba lai de khot ka ba san ku khun u breu ngala pelong yami unong sharai haying Israel namar kata tu ngap ya ka Ktien na ka shintur jonga bat do ai ya ka jing maham na nga te kinong Ninebe kila ngeit U Blei bat kila penbenai ka jingsha jingin bat kila phong da ki jan berni nado uba kraut tam jongki hado uba rit tam jongki tengin pendam na ka Jingrwai ku pa jingi bab nengi aingo ya me ba mela do rekat bat ngi mela dai ngi ni ki Jingpang di stam mela ku khui ngi shikat dai ngi aingo ya me ba mela ai ngi keni kalat beng yo ban rakhi ya ka World Sunday School Day wala baroh kini ki por ngim shim la yo ban wan Jingiaseng lang hindreng yo ban shakri ya me na yeng ha ki online service Kyrpang ya kani ka sngiling ba ki Jingkyrkhu jongi na ki Jingrwai ki Duwai ba kumju bangin yo sngaw na ka Ktien jong metrai bat Kyrpang ya kau Sunday School Department baroh kawai hakuteng jisungi pan kini baroh amen Kublai shibun Naphi bat Damaphi Kharsyiemiong namenta ka Pule Sdang ka Jongphi bat ka Jingialam Jingduwai Jongphi to Blei Kyrpang yapi yaingo ru U Blei namenta ka Sunday School Music Team ka bayalamingi ha ka Jingrwai Syiem hani ka porpat ninyo
อยาก special number ใน Daphisabet Gashnga นัติบกันเนี่ยกับ Jingrwai กันลงกับ Jingkyrkhu อย่างงี้อีเวไปเวบางงี้ยอสงอAbraham, you're the God of covenant and faithful promises. Time and time again, you have proven you'll do just what you said. Though the storms may come and the winds may blow, I'll remain steadfast and let my heart learn when you speak a word. Great is your faithfulness to me. Great is your faithfulness to me. From the rising sun to the setting same, I will praise your name. Great is your faithfulness to me. Season changes, but you remain the same. Oh, and God from age to age, though the earth may pass away, your words remains the same. Hey, your history can prove there's nothing you can do. You're faithful and true. Though the storms may come and the winds may blow, remain steadfast. And let my heart learn when you speak a word, it will come to pass. Great is your faithfulness to me. Great is your faithfulness to me. From the rising sun to the setting same, I will praise your name. Great is your faithfulness to me. No, no, your faithfulness, it never runs out, it never runs out, it never runs out. I put my faith in Jesus, my anchor to the ground, my hope and firm foundation. He'll never let me down. I put my faith in Jesus, my anchor to the ground, and firm foundation. Oh, he'll never let me down. I put my faith in Jesus, my anchor to the ground, my hope and firm foundation, and he'll never let me down. And I still bless you. And I still bless you. And I still bless you.
and I still bless you. And in the middle of the storms, in the middle of the trial, and I still bless you. And in the middle of the road, where I don't know which way to go, oh, we're singing, great is your faithfulness to me. Great is your faithfulness to me. From the rising sun to the setting same, I will praise your name. Great is your faithfulness to me. Great is your faithfulness to me. We say, great is your faithfulness to I. Kublai Shibun, Daphisabet Gashnga, ya ke Jingrwai ke Jongphi, to blei nang Jingkyrkhu ya phi ha kipor ke benangwan. Menta ngin poi sakawai ke benta jong ke jing syakri ke jongi. Kata kalong bangin ya Duwai lang. Kemat ke beningkong, kalong bangin Duwai Kyrpang, nak benta ke Jingkyrkhu ya ke World Sunday School Day, lengba kani ke online service, wat lakum ki kena Sunday School, ngim yo ban celebrate, hayeng mane, lengba ki Jingrwai, pat ki jing syakri basyidrhem, hakum ki wei pat ki snem. Benba, ngin yai syidrhem, nak benta utrai wat langi syakri, yala nala ki yeng. Ngin Duwai ru nak benta ki wei pat ki Jingiaseng, rakhe World Sunday School Day, laki long online, lane hayeng mane, bakan long ke Jingkyrkhu, ya baroh kiba Syiem benta, ha ke jing syakri. Tau ni Duwai lang hane kapor. Ko kpa jungi bhabneng, ngai ngo ime ko try, kum kene ke sngi mela ai ha ke jingim ke jungi. Ngai ngo ime ko try, ya ke World Sunday School Day, pe me ai ngi ko try. Ngai ngo ime ko try, ya ki Balang but ki Sunday School department ki prepare ko try, ki bayalam ngi ko try ha ke jing syakri ke jong me ko try. Ngai ngo ime ya ki kena baroh, ngaduai mendan rekat ko try but ki ngaduai rukum ju ko try. Bahuni usnem ngi ole dakani ka wei ka rukom ko try lemba ka online. Ko pa ngaduai mendan rekat ko try. Baki kena red ko try ki badan hayeng ne ki don ha ka yeng mane kin duai bat kin yaro bat kin syakri ame daka jing shidrehem ko pa don rekat bat ki ko pa yalami ki do mun Syiem bakhu jong me bangitip ko try di uju mun Syiem badan bat ngi haknik online service bat kiru halayeng jongki bat ki kme ki pa ki jongki bat ki bahayeng bahasem ki jongki don rangkat ko try ngaduai men yalamingi ko try do men Syiem bakhu jongme ngaduai mame hi ko try men kreningi men aingi ka bor ko try bingini thu shu yame ko Jisu ngitip ko pa melaya sngo ni jingirpat jingi berit kini baroh ngi pan kerteng jong Jisu. Amen. Kamat ke baar kalong kumni ngin Duwai nak benta ke Sunday School Department jong ke Balang hangni Nongthymmai bat hak assembly kamtam haki por kum kini bangim yo lat bani Syiem lang haki Sunday School class ki jongi bau blei un ai yangi ke jing start ke jing Kyrpang ban spread ya ke gospel ke babha syaki kena baroh ba kinla ban syakri ya U Blei. Tau ini Duwai lang hane kapor. Kokpa jungi bhabneng ngiwan pat sasisin hakakat ke jingai ke jong me ko try. Try melong U Blei jong ke jing start, melong U Blei jong ke jing Kyrpang. Ngi Duwai ko try men yalam ingi ko try, kum kene kapor
yalam ingi ko try kum ka Sunday school hang ni hanong thamai bada assembly ru borok away men ai ka jing start ko pa bangi ko try ngila ban spread ya ka gospel ka jong me ko try baki brew kham tam e ki khnarit kinla ban yo sngo ya gospel ka jong me ko try ai ngi ka jing start ko pa ngi don kam ko try bangin la ko try ban shim da ki way ki methods ki kor ki baper ko try bangin la ko try ban kot ko try ka jing it ka jong me ko try shaki ko pa ngaduai men don kat ko try but ki way ko pa ngaduai rukum ju yangi men ai shu ko try ka jing Sngewbha ka jong me ko try yangi bangin la ko try ban shakri me da ka in spirit but in truth ko pa ngaduai men yalam ingi ko pa ngatip melaya sngo kini jingkyrpa jingi berit kini baroh ngi pan kerteng jongu Jisu amen. Mentapat nginyo ban Duwai nak benta ki kena Sunday school ki berang don hagi jing Pule kham tam e ka challenge ka balabo khmat jongki baki de ban pendap yala ka jing Pule ka jongki da ka ne ka online mode ngin Duwai bu Blei un ai ka jing start un ai ka met ka bakot ka bakhya un ai ki ru ka bor bakin la ban pendap ya ka jing Pule ka jongki but kin la ban kopap ya ka ne ka new normal ngin Duwai ru ya ki khna Sunday school ki jongi ki ba persang ban wat ya ka kam banwat ya ka kam ka jam watla ki balong qualified ru ngin Duwai ru ikitu ki ba let's say ki badan ha ka jingdu jingkermen ha ki por kum kini tong ni Duwai lang kokpa jungi bhabneng ngi Duwai ko pa bangi ai ngo yeme sashi sin pat ko try ngi tip ma yo sngo yangi ko pa nga Duwai men don rangkat bat ki khna ki jungi ko try ki badan kam yeme nga Duwai ko pa ye kitu ki badan hapadeng ki online classes ki jongki ye kitu ko try ki badan ke jing e ko try ban sngo thu ya ki jing pen kre ki jongki ki jing pen hikai ko try lemba kene ko online method ko pa nga Duwai men ai ki ke jing start men ai ki ke bor ko try bal kila ban pendap ya ka assignment ke jongki kila ban pendap ya ki bon ki ni ki new roles biki ka la sha betha ko try da ki school boper nga Duwai men ai ki ka bor ko try bikin la ko try ban cope up ya ka ni ka new normal ko pa nga Duwai men ai ki ka jing start don kat bi kme ki pa ki jong kiru ba makiru try kin la ko try ban yarap ya la ki khon ko try ban la ban yo ka jing start ko pa ya ka education ka babha ko pa nga Duwai men don kat bat ki ngi Duwai ya kitu khna Sunday school ki jongi ki ba wat ya kam ka jam ko try ni tip kum kini ki por ki long ki ba ban yo ko try ka kam tama try melong U Blei bala ban Pule ki khrdop melong U Blei ko try bana ban ai ki lat ki opportunities ki ba biang nga Duwai men Pule ka lat iki ko try nga Duwai men dan rekat bat ki men yalam iki ko try nga Duwai ko pa men dan rekat bi ki turu ki bedu jingkermen ko pa kiba Sngewbha kim sngo thu ki long uncertain ko try ya ka jing im ka jongki long mame ko try to Blei long mame to Blei jongka jing pentingen long mame to Blei jongka jingkermen yalam ki ko try kum kini ki por ko pa ngatip ko pa ba me hi men yo sngo kini ki jing Duwai ki jingkyrpat jongki khon ki jongme kini baroh ngi pan kerteng jong Jisu amen mentapat ngindon ke jing Duwai ba Kyrpang na kebenta ki para banget ki jongi ki padan hapadeng ke jingpang ke jing sitom ki padan hospital dan heyeng ngin Duwai ru ki para banget ki jongi ki besha akta na ka niu knyang covid bo Blei un pen khya ki ngin Duwai na kebenta ke khubor ke bangin sayo na ikong Deilang Synjri bau Blei un pen syat bori bat bin Nongkren ya ka khubor ka badai por hapdeng ki khna Sunday school tong ine damlang ha ka jing Duwai kokpa jungi bhabneng ngitep ko pa ba me melong
utau nong penkia ujongi ko try ngitip bome milakular pon me mela ong pagdaka jingjam snam ujong me ngiyo ka jing penkia ngaduai ko pa mendan rekat ko try but ki para banget ki jongi ki padan hapadang ke jingpang ki padan hapadang ke jingshitom jong ka met jong ka men Syiem ko pa ngaduai mame men long utau Blei bondan rekat but ki Nonggialam ki ko try sha kata ke jing penkia ka bajanai bome melakular halor ke ding phna bangi duai ko try baga ding phna hi kan long kata ke jingkermen kan long ka bor na menta jongki bikin yo ke jing penkia pen klan ke jinget ke jongki ko pa pen klan ke jinget ke jongki bahyeng bahasem ke jongki ko pa ki to ki bla do jingkermen ngaduai ko pa mame hi men long kata ka hope ko pa na menta jongki ngaduai Nonggialam ki ko try ngaduai ki turu ki bala syakta na kanika uknyang covid ko try ngaduai ko pa mendan rekat bat ki ko pa lembaga quarantine period ke jongki lembaga jing ke jongki ko try ngaduai Nonggialam ki ko try sa jing penkia ka bajanai ko pa what I bag jing syap tieng kan bat ki ko try tamayalam ki ko pa bikin la ban jan shame ko try bikin itu ya me bikin Pule na Ktien ke jong me ba Ktien ke jong me ko try kan la ban pen sle ki domun Syiem ko jong me da ka bor ko try ba maki kin yo ke jing lat lot pa ngi duai ru namata kan ke sngi ngi duai namatai Nongkren i jongi i kong Deilang Synjri ngaduai men pen sle i domun Syiem ko jong me ko try ba ka bin kren kan long ko try ka kubor ka badai-por hakum kini kipor jong bangiyat lamba kanika jingpang bangiyat lamba kanika jing klam covid ko try ngaduai men dan rekat ko try but I men pen shat bori yalam mame ko try I basisha ko try ke bin kren kan long ko badai por kan long ban kren yangi kan long shisha ko try ke jing men toy ngi wei pi wei kam tam me try yaki knarit kini baroh ngi pan kerteng jong Jisu amen. In poi syakui ke benta jong jing syakri ke jongi pengin yo ban lum ye ke jing aingo halaki yeng ki yeng na menta kane ngan khot sashi sen pat ya ka music team jong a Sunday school bikin wan syakmat Nonggialam yengi ha ke Jingrwai Syiem ke ba sanspa khandai punyo ke Jingrwai Syiem ke ba sanspa khandai punyo bong kum ne Jisu khot ya ki khna wan shanga wadu syap tieng nga it ya ki knarit hapertei ngan betin ngan yalam ya phi Syiem basuk syabneng banga it ya ki knarit hapertei Jisu it ya ki kna bedan keleng hapertei basau bastem yong nele ki kordor hakmat jong u Jisu u it ya ki kna hapertei teladap lum jingi aingo Sngewbha ban khot iwei ni ki khna Sunday school jungi I Jonathan Posngap ban wan shakmat ban Duwai namanta kini ki Jingkyrkhu Shakti nga ine ya di kena reka pertei kantingan yalam yapi syaka yang masuk syameng banga ina ki kena reka pertei Jisu ul ina ki kena
ต้องกินยอบันด้วยน้ำมันตากิจงไองูตรายจิสุงิวันขมัดจงมีอุเบลจงมีบาบันเองงิวันบันไองูเอมีน้ำมันกิจงคูจงมีบาร์เอาจงอิมจงมีเบลยอมาดเม็ดมันเสียมัดคุมจุรุตรายจิสุกิจงอิมจงมีบามีเมลัดเทกระไฮกิจงคูลิงบากิมีกิปาบัดคุมจุรุดอนกิทุกิขณะซันดิสกูลกิบลายอกิคำกิจำบัดขันเดียดชักคำก็จงมีนายบันวันระนี่ปอร์บันวันลำต่อไอ้บักนี่กิจงไอจงมีบักขันเดียดเดียกินลองกิจงคูกันตรายกินลองน้ำมันตากับบุรมจงมีบาเฮ้กิจก้ากับบักซันดิสกูลกันยอมเป็นนั่นคำกันลองกันน้ำมันตากับบุรมจงมีเป็นคราวอย่ากอสเปลจงมีฮันนี่ประเทศลิงบากิขณะซันดิสกูลกิรคูมามีอีปีไว้บลาเนาะชักคำก็จงมีตรายสู้อีกมีขปากิคำกิจงกีบัดกิปอร์บาร์จงจิงจงกีตรายสู้ลังเทกระไฮกิจงกิรคูบัดคุมจุรุฮันนี่ปอนกิด้วยกิจกันเตียนน้ำมันตากับเตียนก็จงมีบันยอบันสกับบันชาสกอร์ต่ออากินบากิอีกใบอีน้องเครนยอบันเครนหากเรื่องจงยีไว้ปีเวขณะซันดิสกูลต่ออากินบันละบันลองกับจิงเกิลคู่กันรุ่งกิดอนโนจงยีไว้ปีเวบัดไอบันยอบันเครนกิดอนโนจงยีบัดกันยอกันบันอาชูอีงี้กับจิงกับบันเงินนางละบันคำมันจะนายตรายสุนัขดูบันขณะเงินนางละบันอีบันชักเรียมีนันดูดอนโนตรายสุเป็นสเลบบันชัดบอลนูมันเสียมขู่จงมีตรายสุกุมบ้ากับพระบพระองค์บางจึงเป็นแคร์ดอกโนดกะลองนอบริวเรจึงมีกันเตียนนักเชนตุรกะลองนอบตรายแต่ไอ้กี่บาร์ตรายสุบิญญาบันสับชักสกอร์นี่ขปอร์กันลองบอลนะแค่ก็จึงใส่จึงมีขนมขนาดบลองกับจึงกึศคู่กันยังยีลังบาร์เนี่ยบันสับบันชักสกอร์กินบาร์อีปานกี่ด้วยก็เต็งจงจิสุน้องเป็นจงอาเมนคุบเลชิบุนจอนาธานปอสกับบาฟิอาลามิงีฮักจิงด้วยปัจจัยเสียนปัดคุบเลชิบุนยากาซันเดย์สคูลมิวสิกทีมMentapat nginyo sngap ya ka kubor na Ktien U Blei lengba iwei na hinong hikai jongi ikong Deilang Synjri ikong Deilang ide class teacher jong ki beginners A but ila ai kumno arpu san snem syaka jing hikai ya ka Ktien U Blei sya ki hep ki berit menta ikot ya ikong Deilang Synjri shakmat kapor kalabiang bengin yo ban snop no ye ka Ktien ka jong U Blei ha ka bening kong ngadap da ka jing sngongu ka ba kraw yo Blei u bala pinla yangi iwe piwe ban ye shimbenta sa shisien pat lingba kani ka online service kani ka long ka sngi ka ba kham Kyrpang na markum ka Sunday school ni yo ban rakhi ya ka World Sunday School Day nga ai kublei kinong kitkam jong ka Sunday school kinong hikai baro bat kamtam yapi iwe piwe ikena nadu ki infant class hadu ki samla jong ka senior class haka kerteng bathyang tam jong nong pen jongi u Jesus Christ bat kumjo ru ka jing kublei ka Kyrpang ki khon samla ki jong ka balang ki balala ban pinbet ban le igani ka recording ban treshitom backstage nagabenta jongi iwe piwe manla usnem kanu ka Syiem jongi ka ki dik ban poino kani ka sngi kata ka World Sunday School Day Henry kani ka long ka snem ka bakam Kyrpang namarba Gidon kini ka lockdown, gidon kini ki SOPs bingi hap ban follow, but kumjo ru ka government kalabu ki Jingkyrkhu bangin yo ban ye kendo lang ha ki yeng mani ki jongi. Henry kum ki banget ki jong Blei, ngimde ban do Jingkyrman, namar U Blei u bangi shakri, ulong ujo minin minta bat shakibom jukot. Tu ha kini ka por ki kana baro kin shong, but ngap bha ayu. Ka Ktien ka jong U Blei ka don na ka benta jongi iwe piwe. Hashwa bingin ya chakmat tungin pindam haga jing Duwai. Jisu bakodor ngi aingu yami haga ni ka por bingin yo ban sngap ka Ktien ka jong me. Kyrkhu ken pa bakodor ka ni ka por. Kyrkhu yangi baro ki bayo ban sngap. But Kyrkhu yanga ken try haga bangan yo ban sami ka Ktien ka jong me. Ngan yo ken try ban pin i ka jing shisha ka Ktien ka beim ka jong me. Nga da Duwai ken pa bakodor yo min Syiem bakod yo jong Blei. Uban yo ban ya lat luat ha pedeng jongi iwe piwe. Hoot ken try ngim la ban don. Lang ha ka yeng ka bakentang ka jong me. Henry try ngi shong haman lagi kamera jong ki yeng ki jong ngi da Duwai ken try ka jing pensle ka jong min Syiem bakod jong me. Ngi pani ki ni baro ha ka kerteng ka jong Jisu belong nong pen jongi. Amen.
Hakini ke snem ke bementa ke Sunday School but Children's Department Balang U Blei Meghalaya but Assam ke labu ya kini ke team ke Ktien U Blei belayo ban pensyong Nongrim na ke kitab ke jong Ezekiel ke lenong ke balai ke dekot ke bakat nyo. Bat ke sub team jongka ke long ngop ya ke Ktien ke jong Blei ke sub team ke baar ke day ke Jingmaham ke Ktien U Blei. Hang ni ngila ban yo I bau Ezekiel Ezekiel kum ki khna ki barit ngatrai ngila kan mau ni don na pring jong phi ki bala klet no hakini ki por bat ki banai ki bala let no bangim yo ban Pule testai ke Ktien ke jong Blei henry Ezekiel ulong ulingdo bat udei ubelayo I ya ke jing I thu pau na U Blei bat ubelaya thu lupa ya kata ke jing I thu pau ke bau Blei ulapin I ho Titongin niya let no menta siya ka sub team ka beningkong. Ngop ya ka Ktien ke jong Blei. Ha ka beningkong ka ka Ktien ke jong Blei. Ka Ktien ke jong Blei ka long ka Bible. Ka bang yo I ha ka ni ka dur ka bangin pin I menta. Ka ni ka long ka Ktien ke jong Blei. Ka Ktien ke jong Blei. Ni kan mau na ki Hebrews ka lenong ka basaw ka dekot ka bakhat ar. Ka Ktien ka ongkum ni. Namar ka Ktien U Blei ka long ka baim. Bat ka ba don bor. Bat ka ba kamnep. Ban ya ka nu ka watlam arliang serti. Bat ka ba pay. Hadu ka ba pinklat. Ya ka jingim. Bat ya ka mensim. Ya ki mat bat ya ki clench ing ru. Ka ba bishar ya ki jingmut. Bat ya ki jingtmu ka donon. Bun na pring jong piki kena ngatrai pemla ban small to. Ke ikata ka white lam arliang serti. Ka don kani ka dur ka bangi yo ban pin I hang ni. Kani ka long ka white lam arliang serti. Ka bamut baroh arsait. Kede ka banep. Kamut da pende ya ka sya tukawi ka liang ru kala ban ot yangi. Da pende sya kani kawi ka liang ru kala ban ot yangi. Kadi kata, tingi mut dur ka Ktien ka jong U Blei. Kat no ka long ka badon bor. Bat kat no ka long ka banep. Hadu kata. Sa kawipat ka benta na kisam ka lenong ka basis pa kat kendai ka dekot ka basis pa san. Ka Ktien jong mi ka long ka syarak. Ya ki kejat jonga. Bat ka jingshai ha ka lenti jonga. Ngila ban yu I ha ka ni ka dur ne. Ka syarak. Ngi ha ka por bingi dangret ngalakan mau ipapay sit penme ka ni ka syarak. Ngam tip pi menta pila ji ne am ka syarak ne henry ka ni ka long kata ka syarak ha ka ni ka dur ngila ban yo I kamut habangi ya lingbai ka jingdum dang la poi ka por jan miet dala kham miet kum tu kila penme ya ka ni ka syarak nang ta ka jingshai ha ka lenti jonga la da fikin mawi ka jingshai ki long kum ki street light ha ka por ba menta ha ka ni ka dur ngila ban yo I ya ki street light ki bla penme Lada omdan kini ki street light kini ki jingshai, kamut ngimla ban yo I, kamut lada ngiyat ngila ban jentut, lani ngila ban lani kala ban ja kanu ka basniyo. Timut dur mapi, ka Ktien ka jong U Blei ka long ka syarang ki kejat jonga, bat ka jingshai ha ka lenti jonga. Ku ki hep ki baret, ki kena Sunday School baroh, ngeit skhem ba kani ka Ktien ka jong U Blei kala long ka syarak ki kejat ki jongi bat kumju ka jingshai ha ka lenti ka jongi ngin pet ya ka sub team ka beningkong ngop ya ka Ktien ka jong U Blei kumno ngin ngop ya ka Ktien ka jong U Blei hang ning yo I ka ni ka dur jong ka ka dur jong ka score kamut ladangim don score ngimla ban yo sngowi ka Ktien ka jong U Blei Henry, lada ni don ka score ka bayo asngo, ngila ken ban ngop ya ka Ktien ka jong Blei. Kumdong yan ngop ya ka Ktien ka jong Blei, U Blei Ukren hangi, man ka klip mat bangi Pule ya ka Ktien ka jong U. Ngin pet no Lucas ka lanong ka bakatway ka dekot ka ba arpupra, Henry uti ulaong, kamsuk, Shisha kita kibayo asngo ya ka Ktien ka jong U Blei bat kiba sumaru ya ka. Kamut hang niu Jisu ong baka suk shisha ya kita kibayo asngo ya ka Ktien ka jong U Blei bat kiba sumaru ya ka. Ngin pet na ki Proverbs ka lenong ka ba kat kandai ka dekot ka ba arpo.
ka ong kumno tu ngap ya ka jing pen I bat tu pediang ya ka jing hikai ba mendup long ubastad ha ka bakut jong me kamut ladangi ngap ya ka jing pen I nang nongin yo ya ka jing pen I na ka ktien ka jong blei ken bat ngin pediang ya ka ni ka jing hikai kamut da ka bangi ngap ngin pediang ya ka bangin yo long ki bastad nang tangin pet pediano Ezekiel ke lenong ke balai ke dekat ke bersipau. Nalor ke taru ula ong hanga kani ke diga jing itu pau bo Ezekiel uyo I nau blei. Nalor ke taru ula ong hanga ku kuan ubrio. Ya ki ktien baroh jonga ki bangan kren hame tu pediang dala ke do not bat tu ngap dala ki skor. Kamut ngidon kam ban ngap ya ka ktien ka jong blei dala ki skor ki jongi ngin pet shu yo anes ke lenong ka ba pra ka dekat ka ba sau pinyo u jisu ong kumno jar u balong na u blei u sha skor ya ki ktien ki jong blei jar u balong na u blei u sha skor ya ki ktien ki jong blei Ti hang ni yu I kidon shibun ki ktien na ka Bible Henry mentang yim la ban let iwe hadin iwe ngala shu Syiem tang kat tu kat ni na ka ktien ke jong blei ki banga ngau ba ki long ki badon kam ha ka ni ka por but ngeit skhem ba ngi ngau tu ba ngi don kam ban ngap ya ka ktien ke jong blei ngin pe ka nuksa ka bangi yu I ling ba ka jingim ke jong unowa nga tharai ngi la kan mau yo no wa nei kum ki khana Sunday school ayo ban ye thu khanai ngi na ka wei ka Sunday cha ka wei pat na du bangi dang ret ngi kan mau yo no wa ha ka ni ka dur ngi la ban yo I nei u no wa le akum no Genesis long ba in rio ka de khat ka ba ar pho ar ti u no wa u la le akum ta kat ba kum baro ba u blei u la hukum ya u kum ta ken u la le ke ei ka ba u blei u la hukum ya u Ublei ula ong yo u ma unshna ya ka yeng lieng hakani ka dur ngi yo I nei kum no wa bat ki khon jong u ki shna ya ka ni ka yeng lieng but haka naka benta ki we ka long ka jing ibiet Henry u no wa pa de u ko ngo yo blei u ngap ya ka ktien ka jong ublei haka ba ula ko ngo ban shna ya ka ni ka yeng lieng wat lada don u new slap Henry blei ula dap ong ubo unsawan uslap. Lada day mga bat mapili si nginom jindala ko ngo. Henry unowa hang ning yu ibo ko ngo kum tau shnai kani ka yeng lieng. Ushna bat ondala dap ule kumbau blei ula batai u ban penrung lut ya baro kat ki bau blei ula jer nadu ki mrat nadu ki sim ki baher bat baro ringkat ma u bat ka yeng ka sem ban rung hapo ka yeng lieng bat kum tau blei ula pa yu slap tingi I hakani ka dur hap deng u slap u bejur Henry Nowa bat ka yeng ka sem jong u bat kini ki mrat ki jingri baro ki bo blei ula da ban jer ban patha yo Nowa ban penrong ha ka yeng lieng kini baro kim shim la lele na mar ki la don hapo jong ka yeng lieng pi I ha ka ni ka dur ka ni ka lieng ngi I ka ya leng ba kan unu slap ba jor ba ka eryong ka ba nang ta uslap u bashir kai ka jingti jong perthat Henry Nowa lamba ka yeng ka sem ki klem lele na marbele ula ko ngo bat ula ngap ya ka ktien ka jong blei ula thau ya ka yeng lieng bat ula lat im nau slap kani ka long ka nuksa ka ba yang I kum ki khana Sunday school bangin ngap ya ka ktien ka jong blei ngin poi ba de ka thim ka ba ar ka jing maham ka ktien u blei ka ktien jong u blei ka don ka jing maham haka haba ngiyo ban ngap bat ban Pule ya ka kum ki khana Sunday school ngake ba man la ka sien bangi Pule ya ka ktien ka jong ublei ki don ki e bala tho haka hakani ka dur ngila ban mut dur nei ka jing maham ka ktien ka jong ublei ka jing maham kamut ka dei ka e ka jing maham kamut ba ngi don kam wat ya chatay yo pikul mar wat cross ya kawa na mar yo ngam jelop kina barit wat cross siya silyang ka surok
Namar belai? Yo kateliat ke kali. Nang ta ki kelung ki bakamret le sia. Wat kata ya ketu ketari yo ko od ega keti ke jong pi. Bat kum hakani ka por mentale bengi don yat ling bai kani ka klam COVID-19 ki don ki jing maham na ka sorkar. Wat mi shabar klem deng ye ki mas ki jongi. Nang ta pade wat ya shong marjan bat no. Ngi hab ban bo ye ka distance ngi hab don ka jinga jingai iwe ni iwe. Nang ta pade ngin ken mau ba man la kabangi mi na yeng la ni ya chunu ngin ken mau ban sat ye ki kiti. Ngi hab ban ken mau ban sat ye ki kiti. Kini kilong ki jing maham. Kiba mangi baroh ngitip. Tie kini kilong ki jing maham ki bangi hakani ka slajo ngani ka kendo. Henry ka jing maham jong ka ktien ka jong U Blei hang nongin yo I. Ka don ha ka Bible ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka don shibuan ban mahamingi. Na ka jing pen pau ka lenong ka balay ka dukat ka ba arpaw. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno. Jisu ong hakmi nga yeng ha ka jingkang bat nga tiet. Lada unuru unyo sngo ya ka ktien jonga. Bat plie ya kata ka jingkang ngan wan rung hapo hau. Bat ngan ya kawai mit lembat u bat mau lembat nga. Kani kalong ka jing maham jong ka ktien ka jong Blei. Bo Blei u ong lada unuru unyo sngo ya ka ktien jonga bat plie ya kata ka jingkang ngan wan rung hapo hau. Bat ngan ya kawai mit lembat u. Kumno kum gi kena Sunday school ngin pet. Hakan nu dur ngin yo I ya kani ka jing maham ka jong Blei. Ngin pet ya ka nuksa ka ba biang na ka benta jong pi ki hep ki berit. U Adam bat ka im. Pikin mau ni u Adam bat ka im. Kilong ki brio ki beningkong ki badan hasla jong gani ka kendo. Bat onda kila syong la sa hangta. Hakawi ka singi U Blei ula kwat iki ba ula ong. Kumno Genesis kala nong ka ba ka dukat ka ba kat nyo. But u try u ba U Blei. Ula hukum yaw tau brio. Uda ong na u dieng baroh haga kper da ka babam mila ban bam Henry na u dieng ka jingtip. Ya ka babha bat ya ka ba snio. Men yo bam na u. Na baha ka ta ka sngi. Ba men bam na u. Da ka ba yap. Men yap shisha. Kani kalong ka jing maham ka ba U Blei u ay ya u Adam bat ka im. Henry pitip ka ka balajya upsen yu lawan ban penshoy yaki ya u Adam bat ka im. Hakani ka dur nila ban yo I. Kumno baka im kala sya penshoy hau besen. Bat tang kata kala ya wer lem yu Adam. Bakin bam na utaw so. Bat ki klem kin mau ya ka jing maham ka jong Blei. Adam bat ka im, ki klem siya skor ya ka jing maham ka jong Blei. Bat pitim, kay ka baladya ya ki? Namar kata, how Genesis kalanong ka balay ka dukat ka ba arpulay. Namar kata, u try u ba U Blei, ulabi no ya u, nakakper Eden. Ya ka ban rep ya ka kendo ya ka bala Syiem ya u. Hang ni laban ni iya ka ni ka dur. Kumno, bau Adam bat ka im, kila sya be no, nakakper Eden, namar ba ki klem ngap ya ka jing maham ka jong U Blei. Ngiyo I hang tu, kumno, ba, ladangim ngap ya ka jing maham ka bala tho, haka ktien ka jong U Blei. Ka bay nong jongi. Ka bay nong ka ba u Adam bat ka im kila yo. Kila day ban yo syong suk baroh syerta. Hang ta ko po kakper Eden. Kim dan kamban tray, kim dan kamban kata. Henry na marba ki klem ko ngo. Ya kini ka jing maham. Kumta ka baladya ki hapan mi no anang to. Bat kin hap ban ya lingba ya ka jing ya ka jing shitom ki hapan rep. Kim yo asyo ban bami ki so ki babang batyang kin hak ban thong shwa iki ding so tat hadu bakin dalalong kin yo pade ban bami ki
kalong ke be kalong ke bejenjar ngatharai u adam bat ke im kin jen dala kala ka bamut ban ong ba ngila day ban sngap ya ke jing maham ke jong blei Henry kala along dear palat kala along dear kim la ban pen kala shu namar baki klem sngap ya ke jing maham ke jong blei dia ha ka bangin yo ban pen kut no ngin ken mau ken no Matthias kelenong ka ba ar pusaw ka de khat ka balai pusan ka ong kum no hang ni ka beneng bat ka kando kin let no Henry ki ktien jonga kinom let no satya ka ktien ka jong blei na do ki me iet ki pa iet jonga ne ki me iet ki pa iet jong pi i me i pa jonga i me pa jong pi nang ta ha kapor jonga menta ha kapor jong pi menta ha kapor jong kini ki khlong ki baret baroh ka klempat judan ka jingkalla kalong bit kumju ke ka bala tho ha ka ktien ka jong blei ka ne bit kumju om dan jingkalla ha ka namar hang ni wong kum no ka beneng bat ka kendo kin let no Henry ki ktien jonga kinom let no satya bat kalong kumju kata ka bumut ba om dan ka jingkalla kamut ngi don kam bet ban sngap ya ka ktien ka jong blei bat ngi don kam ban sngap ya ki jing maham na ka ktien ka jong blei ti kum ki khna Sunday school na do ki badang red ha do ki bala san bat baro ki bayo sngowi ka ktien ka jong blei ha ka ni ka por ngin kin mau ya ka sam ka jong David ka ba shis pa khat khandai ka de khat ka ba khat we ka ba ong kum no ngala recop ya ka ktien ka jong me hala ka do anot khnang bangan omle pop ya me o ka no ka long ka basngo tanat anom ri ya ki Henry ngan ri khop ya ka ktien ka jong me kani kan long ka Jingrwai ka jong nga kan long ka Jingrwai ka jong pi ki hep ki baret ba ngin ri khop ya ka ktien ka jong blei hala ka do anot khnang bangin nomle pop namar la daw adam bat ka im kila recop ika ktien ka jong blei ya ka bo blei la ong wat nom ba mi tu so kamut kinom le pop pershayo blei bat kinom dan kam ban mi na kaper eden bet you know wa namar bo no wa usngap bat u recop ika ktien ka jong blei o mi i ka nu ka dak ban wan to slap u bajur Henry u recop ika ka ktien ka jong blei ka ba ong ha u ba uday ban tao ya ka yeng lieng nakataka daw ulalat im kawan biang ngi sya ka tu ka dekat mene ka bangila Pule ning kong sya ki Hebrew ka lenong ka basaw ka dekat ka bakhat ar namar ka ktien u blei ka long ka ba im bat ka ba don bor ka ktien u blei ka long ka ba im bat ka ba don bor lada ka long ka ba yap kamut mangabat maphinginam yo ban Pule syu ya ka bat lada ka long ka ba klembor kamut kamdan jingmut ru Henry ngi ai ngo yu blei bo ai ngi ka ktien ka jong u ka ba long ka ba im bat ka ba don bor beleng idan kam ban sngap ya ka ktien ka jong blei bat ban sngap ki jing maham ngin pet ha ka kitab ka jong Amos ka lenong ka ba pra ka de khat ka ba khat we bat ka ba khat ar sngap hai ki ni ki kentien hakmi kisngi kin wan ong utrai u blei bat ngan pa ya ka Jingkyrkhu hakari om ka Jingkyrkhu kpu limne ya ka jingsliang ya ka Henry ka jong ka ba yo sngo ya ki ktien utrai bat kin ya shen na ka duryaw sha ka duryaw bat na shate hadu mingi kin ya pet shani bat shawe ban wat ya ka ktien utrai tikin shem ya ka o kat no kan long ka ba sngo shirke nginom yo shu ban Pule ka ni ka ktien ka jong blei na mo blei la yo ban ya thu lupaw Amos katak la along haki snem gi bomen shwa ngim tip mentaro habang ipet ya ka jinglong jingman jong ni ka Mariang habang ipet ki ba ja ka ni ka perthei ni so thu bengila nang ya chaki bakut kalenti ka jongi kala nang kem pet mentani ki khna Sunday school
กันนี่ก็ละเด็กก็สันเดียก็บไล่ผู้ไล่ก็บงิมยอบันวันชิกิซันเดย์สคูลมุดดูมาพี่แล้วดังนี้เดินให้กิซันเดย์สคูลไล่ผู้ไล่ลิกิ chapters งี้ละยอบัน learn งี้ละยอบันนี่ยอฮิไกกินโนฮิไกจงพี่งี้ละยอบันฮิไกยพี่เห็นไรมันตาไล่ผู้ไล่ลิกิซันเดย์งี้ละดูงี้ละยาSyiemตั้งมันตากสงีกัดโนกะลงกะจิงดูกะบักคราวนาก็ตากะดาวกะลงกะจิงกระปัดเร็ดกะลงกะจิงเป็นกันเมานะกะเตียนกะจองเบลบางงี้ดอนคำบันสงับยากะเตียนกะจองเบลงี้ดอนคำบันสงับยากะจิงมาหามนะกะเตียนกะจองเบลกินี่กิขณะกิบลาคำสันกิดอนคำบันงำจลิวงี้ดอนคำบันPuleกะเตียนกะจองเบลเมดละบัดสงีหากะโนนุกะปอร์กะบังงี้ยอกะลาดบันPule tu ini Pule ke Ktien ke jong Blei bat ngin sngap mi ke jing maham kum gi khana Sunday school ngi ken mau iki shipau hukum bo Blei la bo tu in pet iki ka wei hadien ka wei pat khnang bangin nom miss ngi nom kilet ngi nom yat bakla hakalin ti yat jongi ngin la ban yat kat kum ka mon ke jong Blei namar ka Ktien ke jong Blei ke don shibun haka ngam jula ban kilet ik tu ke Jingrwai ne ka ba itho is direct ka Ktien ka Bible haka ka don lut everything kadon naduk ke science, kadon ke mathematics, kadon ke economics, kadon baroh ke subjects. But haduk minta 4 Julai, kanu ke jingpel penkela, ya Ktien ke jong Blei. Dia kalong ke Jingkyrpat, ba ke Jingkyrkhu, ya pi ki kena, ki hep ki berit baroh. Bat ngin ken mau, ban sngap ya ke Ktien ke jong Blei. Bat kumju, ban sngap ya ke jing maham ke jong Blei. Tu ngin Pule, ya ke Ktien ke jong Blei. Ngin sngap ya ka, bat ngin puson ya ki jing maham ki badon haka. Ublei un yok ban Kyrkhu yang iwei piwei, tat hadu pengin na yok ban ya Syiem lang, haka wei pat kapor ngim tip kan long kumnu, henrei, ko ki hep ki beret, ko ki kon samla, nadu ka kelas infant, hadu ka kelas senior class yung ki samla. Ublei un yok ban Kyrkhu ya pi iwei piwei. But Ublei un yok ban yalam yangi ngin yok ban sngap ya ka Ktien ke jong Blei bat ngin sngap ya ki jing maham na ka Ktien ke jong Blei na ka benta ka burom ke jong u. Amen. Ngai ku Blei ye kong Deilang ya ka kubor ka ba kordor bat ka ba deipor ka ba ila yo ban sam ha pedeng jungi. Ngi Duwai jur ba Blei un Kyrkhu bat yai pendon kam ya pi kum ka wei na ki telong Jingkyrkhu. Ngini wai no ya kene ka online service ta ka barwai ya ka Jingrwai Syiem ka ba arspa khandai punriu. Pat hadin kata nga kerpat sa sisin pat ye Nongkren ban ai ya ka Jingkyrkhu penwai. Ka Jingrwai Syiem ka ba arspa khandai punriu. Bo ongkum ni. Ko knarit WhatsApp tieng, Jisu uiet, kat nu uiet ya pi, un pen kemen, bat betin ya pi, syaka jaka, jong ki bam yap shu. Jisu uiet, a tunget pi, uiet ya pi, kena tip sengi, kat nu uiet, a tu pediang pi, udang uiet ya pi. Nakot biang ya ka Sunday School Music Team, ban wan syakmat, ban yalam mingi, hakane ke Jingrwai Syiem. Go kena red WhatsApp di Jisu i kano i ya pi un bin kmen batin ya pi
gin yo bania duai penwai no. Ha ka bawai no tu ai ba ka jing ai e ka jong blei kupa ka jing it ba ka jong blei khon lambat ka jing slok ba thiang ka jong min siem ba khon tu ai ba kini lai hawe kin long lem bat ka Sunday school ka jongi lambat ki hep ki barit ki khena samla baro ki badan hapo ka Sunday school ki nong hikai ki nong kit kam jong ka Sunday school department bat ka balang hi baro ka we ai ba kini lai hawe kin long lem ringkat bat ni ha ka kerteng ka jong Jesu amen.